kalong shisha ka ching sngaw si ka bakra ban yo I baki khon ka bri hunyaw trap ki sha la ben bat sha pan sir ha ki BSF ha ki than border kat kum ka jing yo I na ki video manin men met la yo I baki BSF ki rung ju bor isha ki yeng ki sem jong ki nong shong shnong ha kuliang ki ne ki BSF om tang baki rung ju bor hanrei ki la ra ru da ki tiar per men saw bat rengkat ka jing kran ba he ya ki kan thei khna la da ki ne ki BSF ki yo ban rung kat ba mon shi ki yeng ki sem ki nong shong shnong sha ai ka hok long brew man brew ha po ka shnong ka thaw mano ban yarap ya ki ne ki lanot ki bapli ki basya pandik ha ki ne ki BSF ka sarkar ka la dai ban bu da ki kandon ki ba kham tang e ya ki ne ki BSF ki ba wan rung jubor sha ki ying brew kham tam ha ka pormen Sir, ơi, thầy phân cả bạn nè, ơi, sir, lift, oh sir, lift, इसको बोला छोड़े okay, ơi, sir. Listen. Sir, listen, wait. ये सबूत है क्या बोला शांत हो जा चप्पल मेरे सामने क्या है बंदा सब